sha kaba sah, ne hapoh commission jong ngi, ngin leit sha ka sha dukan, ban thied ki tiar second hand, ki juti, ki ei peit, ngin leit kumne. Chalo bakala. Chalo bakala. Jaga. One of our Philippine friend. Side. Ha? Philippine friend. Our friend Filipino. Yes. Don't hide your face. Yeah. Don't hide your face. Yeah. Where your action camera? Huh? Ready to go. Up the kali. Bakala. Waiting for the car. Bakala. Not bakala. No. Yeah. Not bakala. What word? Haraj market. Haraj market. Yes. Market second hand. Ready to go for Haraj market. Thied tiar second hand shapoh Saudi. Today is the first we go to market. First day. Look, yeah. Only three of us. One is our friend. Not even first day, it is the first time. Ntar, let's go. Go. Yeah, let's go. Let's go. Our driver. Kata la sdang leit. Sdang mih na poh kata. Bechar City. Cool city. Kane ka dei ka mall. Kaba heh bha kane ka dukan ka thied tiar. Jyngheh, jyngheh bha, heh bha kane. Oh, ka thei sha video, ka thei. Ka thei sha video ra. Ini dei ka ïew design. Wan shane sha ïew second hand shane. Peit. I already buy that one. Look, Puma branded. Discount, discount. Nah. Biang ya dor ne. Hello. Second hand, second hand, second hand. Oh, second hand. Nga la ïoh kawei, pit Puma, la biang hai. Best wala phi ïoh. Utang, utang koribo, dabi, dabi tumara, hai koribo. Thied, thied, peit, peit, thied, thied. Chong para. Oh, list nong se para thied beit shibun. Thied, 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 thied. Go, go. Ka ïoh bha eh, peit. Di ka ïoh. Di jan ta. We will stay here till night. Peit, ka dukan. Go home. Wow. Kamu tu kata siap kan? Check, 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 check. Live, live ni. Video. Live ni. Video, video. Check, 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 check. Turbo. Turbo, turbo, yeah. Not good. This, this, this. Check, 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 check. This is good. This one, yeah, only 70. 70? Ayo, yeah. 70. This one, 100. 100. Okay. This one, 100. This one, 120 riyal. This one, only 60 riyal. Oh, discount. 60. Discount 20. Mafi binti. Mafi fulus, mafi mushkil hota hai. Ban tene 50 100 la ïoh juti. Tabi discount. Tabi. Branded juti la ïoh 50 100. Mafi fulus, mafi mushkil. Indian, ne Philippine hai? Indian? हाँ। Hindi हो? Utang, utang. ये तो हिंदी है। Utang ini mo. Peit, ki waje ki guys ne. Primar. Yeah. Good. Yeah. Nu ko reels peit tu kita, reels peit tu. Kita ki bawan. Khmat. Kita khmat hi. Wah, ti khmat. Peit, peit. Lor ka batat sini. Peit khang. Oh, khang ta. Let me see. Not for me. Baje rupa, 10 baje peit. It's a lemon juice. Lemon juice. But it's good one. Come join. I forgot to record video just now. Okay. It's good. Wow. Hey. Good, good taste.